Kasngi bakadu jong ka darbar mangtengka jong ka Khasils Autonomous District Council kelasaki ya kacing tai ka khamsani halo ka jingker sanarsya hakhaput India bat Bangladesh nang ta halo ka labor license bat kumjuru halo ka jing I trading license habai dai bat ka jingker sanarsya nadu nongjri hadulungkhan nakaliang u executive member badi pe ekalan ba Mitchell Wankar ulai thu ba ka executive committee consortium mardor ban jurem shakitu ki jaka kumbala pusngo dak MDC nanuskan ka congress kharpuri. Chairman sir, jingkali ko na member ng scan, jingkali ko long. Will the executive member in charge be pleased to state whether the NBCC has obtained no objection certificate from the council with regards to border fencing from Nongzri to Lingkhat? And the answer is no. Mr. Chairman sir, halor ka ni ka jingkali ka ba lawanra. Di padang ni la table nakaliang kejong yang in charge biong nusa. Di ngako bantip hang ni ba nakaliang kejong yang in charge in the kumno ba claim obtain ya ke NOC nak district council kat ba kakam kalaya chat namar nakaliang kejong ke isi ke badem ngilale ya ke spot inspection hadu arsian but kani lele kalong shisha ka khata jor shisha ya ki pat ba nong song jor ka conference ke jonga namar kum mangila kren ha ki por lale ba lada menta kani ka company kan le sting but kan ken do thala ya ka district council ba kamburam shoy ka district council tinga ko abang antip hangi ba nakaliang ka jong yem in charge in shimkia hagano kadur Kablish bon sa ni member na scan. Halor gani kadon ka inspection haka bakila elet haka 8 January 8000 kat khandai te halor gani haka bai CM barimru ile lang tamba halor gani import yo ek report te nilai yang ni hadin ba repeal lo yaga kanika the right to fair compensation and transparency in land acquisition, rehabilitation and resettlement act 2013 under section 41 kani hi kapni ba nadu usnam arjar khat lai kamut ba hidei ban pan ya ka no objection na po district council te halor kani nakaliang jungai yang in charge but kaisi ngi lekat bala bani petbiang kumba lapatai de way member jina nongsken bakala don kata kajing sedang pankiari kita saya sha but kaisi kan sistem kia bale budon kam. Mr. Chairman sir, kini kalong kiki kablong very serious. Kakam kalaya shat pamde banang wala se baya tang si meter ne tang ar meter ne kalaya deki 4 kilometers sila sang banti but ngakwa nakaliang kajonga kabainai ka assurance ka ba biang namar ba habakhan ba yo ke NOC ngakwa bandawa ngakma jokyen kabadai ba an pen stop ba pen sange marlor shwa ya kani ka jingti ka bankin care no signer sha kumalang ong shwa i member juni namar ba ni habane pet ka kong records nang ne kamdan ka bakilapan ya kata ka NOC te la kalong ka ba kilaya chmat umta kumalang ong ye member juni ba ka isi kan salet ban jure blia alor gani ba bande da ba ya ka badon kam Hagaju kapor bai dai pat bat katret nakaliang executive member kategatnan uba pol lingdo uloong ba kum katnat hi kalasim kia banle dak bateng ban pe bakan omdon shu kaching ai license pathar hojuba balo kaching kili ulai thu bakidar du aspa rupui tili ki license kibala dab ban ai hakini kisnam Southwest Khasils District Khatsau total aspa rupui yakini ki license na bentak ni ki snam 8000 khatra khat kendai kidai kiba la issue da ka isi kabala leno. Mr. Chairman sir, the PPK number jonki license ba issue kumur kalapun la hado arspa nrupuway tang pa shisna de ngang slow kane ka trading by non tribal act na try ka de ka way ka ikhtiar ka ban yada ya ka jingsha tlab
jong ka jai ben riu ret pa jongi na ki he pa kham tam ko badai bat khai pateng la ne ki economy jong ka ri tenga sngo ban karpat ye yang ho kane ka dei ha ki isi ki bladap renga sngo ban karpat ye in charge ba belalong teng inong yalam jong ka KSU ki ba kadai ka weina ki seng balang ka bumi syakmat ban pe ya ka jing shngan ka jing song shngan ka jing yada jong ka jet ban riu na ka jing shat telet ya pai kane kadai ka wei ka an ka ba ka riti sen sha ju kari India ka ayingi bangin pe bangi jet ban riu ret pai ibrang duna ka yo ka kot badang duna kai pateng ban pe minum shat telet te da pipai ka number hani kala bon tenga thrai jing shisha ka jing kali jonga kalong ki trading license ki bila issue borok shikata tomato imat ka don ke jing bakala ka typing compare ndela da pipai na gane ka jing kali arspa du koi Mr. Chairman sir ka dik bila bon hapo shisnem te ka jing karpa jonga ya em namar ka trading banang ka bala kalong ba lada don kano ka kam khai pateng ka ba ki khasi jungi ki lala ban le umdai ban ai trading license su ikiwi ki jek riu bangin pe ba nginum shat telet haka yo ka kot akoroi ka par hakiwi ki jek riu tengah kerpa ye yam ba di PC ba numda ai pathar thanchu trading license samara ka por jonga Mr. Chairman sir haka por banga bat ka trade danglong sim I payem latho manik sim ila don ke jinya kran ba hayo do one of my NOC show namar ni ong ka yodo la da fission ni ke chumot ke ka yo la se ka ba hedo pinpe mata yo dai ka yo bangidu no ba ki khasi jungi ke khai pateng dai pinpe la jalai da ki we ki jebne la snow shil khai banong ba ka de ka yo kuntang yo ka kala ka yo sang tengah snow ban kerpat iam ibala don shakmat ba haki snam balatap shobi nong nomikmat banyalam ya ke KSU ban pek ba natrangin kam limit kapala banai trading license security check mereu like no start the business ke bai khasi jungi kena kedai tang kata Mr. Chairman sukna chibun ba nongilam nomikmat nam liam I reflect ya ke ega jik perkhat ke jong kene ke isi ke babanta ngai suka ban brief ya kene ke house ba dan apa sitio benda meladap pan khat ya ke review meeting ke bede ba kene ke subject ke trade namar ka khai ke pateng nak benda ke district council kedai ke weapon kedai ke ikhtiar ke lain ba ba ka policy ke jong kene ke isi ke ba benda kolong ba ngin persang ban pentikna ba ka jing temu jong kene ke trading by non-tribals act kebadan artli kawai na kita gijik temu kalau bertemu seluruh ya ke khai kepada kapateng pergi pergi jongi bat kepaal kalau ban discourage lani ban tiap perking ya ke jing khai pateng degi pat kijat dulu kini kita ki artli ki twin objectives jong kenika an ya kiba mesti menolak ban penregam dah kabala pau ya ke jing ya gitu ki number ba po system aspa andropo wait liki license la issue de ni ketika commitment ketika assurance yang ketika isi buat mai bangin pentingna ba licensing policy nangi sakmat kanong ke bat te apking ba bat khamtam bat pentingna ba kan danru ke revenue generation ke babiang namar kumangipet ke fee structure nak benta ke license both ki fresh but ki renewal kaduna palat bat kani ka jingduna palat jong ka fi ka pensilur penban iki begi jat pendri banang wan banang hai banang penhe ya ka kai kepada ke jong ki hagat putu sam jong ki GDC dikata ka assurance ke jonga ba ngin adopt ka policy ke patmai ban petikna bangin te alakam te perking kat bala ya ka kai kepada jong ki pat ki jat pendriu pat ban pensilur iki priu jong Chairman sir masuk kawan pancing silem kendiat na we have in charge of the trade ba kwa mantip kum kino ki jaj trade kino ki jaj dukan kino ki jaj na neki company na mano bala pansim ya ka trading license ba hato ki dukan ru ki hab dukan jain ki dukan dairy tat ki we lu ki sim trading license ne kum kino ki bala pansim ka trading license ladangi ya hidaka
para 10 jongka 6 hidup jongka riti sichar Kekrenshai yaka power jongka district council to make regulations for the control of money lending and trading by non-tribals. But haka jingi daipat but kijat trade kibaki kinle kalau ka bashai ha hani ba kajing tu hi jongka ni ka act kalau ba hakinu kinu kijing khai kiba utrash nong urala ban khai omde ban pensyur syu yakiwei kijat penriu but ndai kembang mentan namar ba ke don ga jing senjor ha jing pentrai kami ke act la issue yakini license ha kam ka ba ilong laitlan ba but nakada iki trade borok ki bakentuk nado ki trade ki contractor ki supplier ki company but ki company ki ba naba juga jala la dapat issue yaki license de halo juga ni ga observation ke jongi patnya aku yang in charge ba na banbiang ba ngin adopt da policy ke ba thamai bat ke ba perking hagede bat ke trading da ke pat ki jadre Kajing keli kalau kai ka step ka pinsiam ban pek ya kini ki jing bon jong kini ki dukan ki bala bon ba ha kini ki tain kai ka step ka pinsiam atau pinsiam da ka step ka ba ne kumno kam dei tang ka step ka ba ndai ka ba ba but ngai menjur ya ka observation juga jong member badan buram dan long stan kajing shisha hi kalong ba ngidon yaki an hendrai ke implementation yaki an ka tlot ha kawei nakadau jong kajing tlot jong iban enforce yaki an kadai ka revenue base ke jong ka council ka tlot ha di ban le kata ngi ba ka lenti ka ba jando ka ba khmadu kalong ban klan ya revenue generation daga bangi penkiu ya ka license fee ha karukam ke balong rational ha karukam ke bante perking ya kiwi pat ki jai penriu ngan chui share ba kani ka house Mr Chairman sir ba habang afai ya ka way ka file ka baide bat ka lafat ba kumnu ka na rung ningkong na bantaban apply shwaban stang operation ya ka create license ke jongka harjar lai kala yo ya kani ka license da ka pasir ya ka license fee ka balai hajar tingka hajar lai di sim ya kata kum ka bis kalau ne ba kani ka jindon jo kani ka licensing policy kalau ba attraction show ikiwe pat ki company malah da ka company ka ba he kum ka lafat ka siu lai hajar bat kai orang hangi te mudur sekiwi wi pat ki ba long medium level ki business ki trade te nak kata kadau don kaptu kani ki approach ki bangi ngi de sim kawai ka bai member mana meli mila kedau kai yudu ngang i kede kawai ba larangi ong ba kami kali kade tribal state kade na kadau ba prapusan percent jong kinong shong shnong kidegi tribal but ya kata kaju ni penlongkam habang tau ya reservation policy na bentaki kam ki jam ka reservation policy na bentaki jing pule ki ba professional courses de balai kata kaju ka approach ngemla ban pentekam ka trade baka policy jong kani ka council kalong ban pentikna ba prapusan percent jong ka khai ka pateng kandon hakirulu masimla dangi approach da kata lentai da kata lenti kini ba ki jing ya ngila ban overcome bat ning pentikna bagi an ki jongi kinom sakut tang ha ka kot sada andrei kin long do long snam da ka bangila ban pentikam ki effectively na smok hunya ke jun jubab jong yem in charge trade te ngakwa ba na trai tang shukut uni upanai kadam ka renewal de lese man shukur pat UEM yo don ki trade license ki bela issue claim NOC na ki traditional head kum ki CM ki yu te lada long kum ta lese kumi gitu ban cancel no mario ki don ki bakram yo NOC na ki traditional head amar ba in without kabala ya kita te pasotang itahi lada pek ba dadon bom don NOC ban nomor na shu ai nuksa balai kum ta Mr Chairman sir marhaka snem bang ngabat trade manga
ngalasya yuroi hau CM jong tu por pala penbor but I trading license ya ki baklamia NOC na traditional head di hado ba bangam menjur ngalasya uheng no KBM lada fitin mau dengan so ban shu check ma manta for renewal lada mdon ki NOC na traditional headman kumitu ki license ka an kesya ban cancel no tata ka jeng kerpa cuma ya UEM in charge ai ku play member dan rom na benda ka ni ka jeng ajmut li na patip lu ni ka house ba hado benda nampat clear ya ka weiru ka renewal application nomor ngakwa ban ong ban kam stringent ban kam perking ya ka process of renewal kenang ba ka jing don jong ni ka an kadai ban clear perking yaki kim dei ban snow ba ka trading by non tribal act kadai ka jing khang na ka ba ki yo ban ban play ya ka khai ka pateng joki ni jai ban de ka ta ka dek approach jong ka isi ka ba teman Hawai day bat kalaba lesson u extreme ba katan lebo ba tebor pathau wila thu bakil don kuma san hajar news pa khat artli ki lesson ki bra deb banai ha kini ki shi nam pajba balo ka jingkali ulai thu ru ba yamanta hi kate kalaba lesson la ai ban pinya accuracy met mar ba ki khamla ban pinmi khambon ka khajra nak ba pinya hi hanri halo kate ka banta ki babun ki MDC ki ban pa jum so ya ha bat ajimut ye ka executive committee ba ka dai ban simti ban pinya biang dalade Mr. Chairman sir I complain member Badan Brom naka Marang constituency belabu ini jengkli belong will the executive member in charge be pleased to state the total number of level license issued during 2018-19 answer is 5,712 number sir naka ay kadaw baki don tangkat ni kindian kiba pau ha gajing tho kiba don kiba sim ya ka level license kat bah gajing si siapan keleng dari kasih jantian yoi bakilong daki lakngut pinong bela kibana bahar kejela kai kadau kat bah ka bapau kelong tang kindian Mr. Chairman sir kini ketika records kabangiyo ya kabangi ai license ki lebor ki batan hakini ka bahap po put sam juga council kini ketika ba layo na bro ki district but East Khasils na Riboy na West Khasils but South West Khasils dan nagaliang jongka labor department lale kamban tho ski department banle jurip dingpaki enforcement wing ke bakiton ya kaba lale ibubun ki caka haki jaka ki badan ki batei ki building ya ki dukan haki ki belale no but kini ketika records ka biglayo tingin sepej nang ni sekhmat baka labor department bak enforcement wing bak nang kampan klan susu banle jurup susu ya kani ban wak bania ya kijington jeng ni labor pekecaka jeng Master Chairman sir ya kini ki labor license ya ki brio ki bawan nabar lajuan ban apply dari kontraktor na kebenta ki nong trai jongki ni lawan apply direct dari ki brio ki bawan nabar Kibupun ki license ki ba day na kitu ki ba day limba kontraktor ki wan ni kontraktor saka office jong license ti kidan ro ki ba nale jurep ki enforcement wing kat ki licensing officer na labor pan patch ki we pat ki benta ki bade ki dukan pat ki wi benta ki badan ki nong trai ha ki caka ka ki don kani kalong kai ka ba ma ya dari ba jat benriu kabangi ong the silent war kajing cahir ma jungi ke bajar-jar ban hagaway nagian jong ka state government kata ka interstate migrant workmen lani regulation of empowerment and condition of services act of 1979 ki kontraktor ki bawan ki batroy hangni hapo ka jela jungi ki don kam ban ye troy lang bat ka labor department ban sim ka permit ban hadien kata ba kinong tre ka kam kala akun kidai ban wan ye thu bat ban pai pat ye ki sia ka jaga ka bagiwan tikani kala judon ni district council ba kaan ka ba perking na ka benta ki kontraktor ba kim dai ye ki tang ban wan ra ikinong bala henry bakan kadon ni kapor ka bakut habala issue ka bor ye ka labor license kadon ni kata kaan kabakhang bat kabate kontraktor
bahadian balakut kakam kideban penpai mardor ya ke labor license bat kideban penpai mardor ya gitu gibriu kiba nakawai pat kijela ya ki labor license kadai katam kadai tam rupanai hadin rupanai ki hapan wan pan renew yang ya ke license bat hadin bagi wan renew laput op so yam bat inpet ba bawan kinde bawan namar ka kecik sukia jong i member ka kecik sisa ya kini ka jingwan kertap jeng par telah ka jongi tona kaliang jong ka labor department ka jongi insesim kia kini namar kumulongi pi ka de rupanai hadin rupanai ka wan biang bangin pet bangin kimi ba ya kecing ai lesson nang ni sekaman ya iam charge bensim kia kani ba ngidon ka resources jong la jong naga council tikumta balai kadau ayu ba ki outsource ya kani ya shawai pa contractor but mana balai kerteng jong tau contractor bala outsource ka council kajing outsource kini ka license contractor kadai habai pipet ya ka jingyo jong ka this council ba issue ki license ka nadu sna marja khasan nadu khanyo nanchi puli kini hindian ba house na marja khasan sau hajar lais pan rupa tri license issue ka total amount bakalek kalong halak under 15,000 sauspa te haka arjar khanrio la issue arjar sans pan rupa numbers ka jingyo kalong sanak khandai jar sauspa but arjar khatnyo habala issue license arjar sauspa khasan numbers ka baki collect ya ka by license kalong sau lak prap khandai jan ruspa jadi untuk ini, ini baka council kapai kemat ban ailo so lisis nomor bakadan kacing yonong nada pipet lagi ni ki jengkalek ya levelation nomor ba habangi issue habangi la ai saka outsource kontraktor ladon ke JT baka senam ke peningkong first year kontraktor haban siu khatar lak council ya kapai license but second year haban siu khatar lak arpo but third year ka jingsi ko khatar lak laiko hajar tangka tela pipet ya ka jingyo jo council ka por ka hi ka duna dan lawan pak kontraktor ka jingyo kala khambon te ka kontraktor ba yo ya ni kam bala ai ya ni kam de ba penbet suk lendo ka address kare na po mola shilo Mr. Chairman sir dia ngaku abangan su supplement halor kani ka jingkli ablawan rari ba bat scan run tatyan dia ngaku abantip ya ki criteria habe de issue ki label license but manu bade ki issue authority hame habala outsource criteria bede but ban issue ya ka license kala don na po kan ki city ke bangi la bu bangi ais ki darbar senong bat ki yu ki kot isla bagi di ban penbiang ki labor dei ka authority ban issue ye ka license ru da ke chetra kan bat licensing officer bat license but contractor ki la ai lang ju ban issue ni license dengan snow ka labor license kani ha kunjo kum ka trade ban persyang ban perking ka jingwan kertap lai dengan snow lada kani ki isi ki beladep kila IT ban outsource na kerpat ya kani ki isi bat mai na trade lada ban lehi namar ba lada kumba juba BM kalong bangin yo revenue kani kam day ban yo revenue kani kalong ban parking ya ka jingwan kertap kiwi ki jai ban riu shini banon kai banon pateng namar sisin bakiyo ban kamai jakpo tumot kin sado hamne jengam tep uta ulisi hadu kanu unong badon ke jingket kli banai bodin ba kini kibriu ke layo license padek ma uru un sukuslai bet tangkumno ban kamai dengan aso ban kerpat ikini kisi ngatrai ladai ban lehi no ada ka council umdai show ban outsource namar kani kaya seriam tik kum ke trade lada pi outsource ke trade batti kenai kamai di kror tamba ka basyakti yang pat yo nila sak telet kiwi hijai ban riu dengan kerpat ya we are in charge badia ka isi CM badia ka isi ngatrai ladai ka por bakane ban penkut no ka outsource ban lehi da this council maka jingtmu kalong ban perking ya ka jingwan kertap kiwi hijai ban riu ni nomi keman apa kam melim konstansi kadai jing syai ta terletang kau ke sulong baka jing outsource kadai be bangi duna ke manpower
pok license department ya kabakum ke isi ngin spek nang sakman hakabakum no ngin le nam tagani ban perking kadang kecing sokya habe de bagani ru tenaga leng jonga mas simti kini ka kam ngalakot licensing officer banwat bane susu omtang kita ki pada construction equipment but what ki service center ki badang introduce thamai pa megalia mentar ngidon kam ban perking ya ki parjala ki bawan nomor kumagalong mentar kebun ki central office po megalia ki ausus ki kam ki per ki parjala wana du ki pangeru masnon chimtim ngan mangadon chimtip pa ki kam ngala pha laptha yu licensing officer bun tho city saboro bakin age information ya ki chington ki barjala khnang ba kumlai klan mana wede ga trade bangin pencelur be ki bre ki jongi bat lada ni syam bakino ki chakam ki ba ki jongi ki lala banle ninum ai trading ninum ai license o label license chu ye ki bomde ki ye ki kam ki ba ki chadru jongi ki lala banle Hakani kesingi ke dorba ke laman jeru ya kamang tengka ke bapura ke bolong arspa kasan kelur lai pindri ulak tengka kat nyawa jar saus pa tengka.